Blay pi baro ni pidang sobhai pi sakatup kubor jongi upet ngor cable news. Haswa pengini sedang jeki kubor ki jongi ni nekmi swai kimat bakong san takatayo. Ban penlong kok san ya ka khasi bat garu menjur ke sarkar ban penkelano ya ka judicial service rules. Rengkat bat keleng kari yaki persyak kinong tray MECL halor ka electricity amendment bill arajar RQA. Dawa ka SRS border area rat nyongtung ban penhap yaki khat ligi sinong sa Meghalaya. Kop ubak prestun ban thau sarkar himarwe ke NPP hau hajar arpulai. Bat an ya sakmat bat ka an halai lada persyak jerupai ba. Kendra drugs kipulet syak kem lai penyungut na puluh. Ka Kanun Menteri jong sarkar jela kabala syong jingelang haga sihat majai kala ajung menjur ban bu ia ka Police Infrastructure Renovation Fund kata ka PIRF ban mang pisa san pholak tengka na kabenta ban maramot ia ki kam ki berit jong ki tna trekam jong ki pulet bat kala ajung menjur ban penkelano ia ki kendon jong Meghalaya Judicial Service Rules arajar riu bat Meghalaya Higher Judicial Service Rules arajar khatsan. Hakaba on penlongkong sanno ya ki nongle examen bakin pas ya ka khasi bat garu. Menteri Sarkar Jelau James PK Sangma habai keren bagi nong patai kubor hadian belawai ke jengelang jong ka Kanun Menteri. Ula ong bagi Sarkar kelasya mekarai bermanra ke jimpen kela kadai hadian bakaladon ke jengelang jong ka Meghalaya High Court haka khandai trik Jembang. Kebelasya mekarai ban penkelano ke Schedule B jong gini rules. Ula ong ba halor ka Meghalaya Judicial Service Rules Schedule B Deban penkela benwara ekwe ke compulsory paper bat kata ke paper 4 hak ketian khasi negaro bat kene ke paper kan long ke bakong san hak ba an sabo ke marks ke bakino ile examen ki diban yo bat ladak yo duna palat ke marks kin sha weng no bat on khmi benia asho iki wei pat ke paper jongki halor ka Meghalaya Higher Judicial Service Rules arhajar khat sanru on pendrong iki kendon hak Schedule B dak bap longkong san ki nong ile examen bagi dibantip ke ketian khasi jantia negaro bat bandon ru ke compulsory paper haka khasi bat garo balada ki yo dunai ki marks kin shaweng no bat on khmi benia ru ki weipat ki paper ka bakilale ulong ba kajing shem me negarai ke dei kumsi benta benele ban penbor ban penrung no ka ketian khasi bat garo haka 8th schedule jongkariti senchari. This has come up because there was a full court meeting of the Honorable High Court of Meghalaya dated 9th of May 2022 which resolved to amend Schedule B of the respective rules, and a copy of the letter by the Registrar General communicating the same has it reads that with regard to the Meghalaya Judicial Service, Schedule B to the rules shall be amended to introduce one compulsory paper, that is paper 4, on either Khasi or Garo language, and this paper shall be compulsory for which a maximum mark shall be fixed, and unless a candidate secures the minimum marks fixed, he shall stand disqualified and his performance in other papers shall not be evaluated. With regard to the Meghalaya Higher Judicial Service Rules 2015, similar provisions shall be included in Schedule B, making compulsory for the candidates to have knowledge of whether Khasi, Jantia or Garo language, including a compulsory paper on Khasi, Garo and Garo for the written examination, and unless a candidate secures the minimum marks fixed, he shall stand disqualified and his performance in other papers shall not be evaluated. So this matter was also discussed, and this is I think a very welcome step, considering that the state is also pushing for inclusion of Khasi and Garo in Schedule 8 of the Constitution of our country. Ka Kanun Menteri kala ajeng menjuru ke jing terwa ban bo ke Police Infrastructure Renovation Fund ban mang pisasan paulak tengka na kebenta ban maramot mardor ya ki kam ki barit ya ki police station ki police outpost ki fire service station anti dacoity camp battalion ki beladan lupa. James PK Sangma ulong bagi district level committee kan sa Shemekarai ban maramot igini ki jaga trekam jong ki pulet bad ya ke district level committee on clear dagi deputy commissioner hagaba on danlang superintendent ki pulet komandan jong battalion project director but executive engineer jong ka DRDA kum ki dkhot ulong bagi kam ki jam ki bala ban maramot ki kentup ban snai ki pankhana ban penbiang ko umbam umdi
jaka abriu jing draw ban penbiang ke boarding elektrik bat kiwai ke belong kongsan na ke benta ke jing terekam jang kitanat pulit. That needs immediate minor repair works, renovation, because of the process involved have not received funding at the critical time, and therefore this had severely affected the service delivery of the police force. So in view of this, it was urgently felt necessary that there was a need for an immediate funding of minor repair works, renovation of police infrastructure. So the kind of works which would be taken up under this police infrastructure renovation fund would be urgent repairs of existing police stations, outposts, fire service stations, anti-dacoity camps, battalions, which need to be taken up in priority as may be decided by the district level committee, which would be basically headed by the deputy commissioner and would have the superintendent of police, the commandant of the battalions, the project director of the DRDA, and also one executive engineer of the DRDA. Other kind of works which could be taken up under this fund would be improvement in the police station outposts, like construction of toilets, drinking water facilities, waiting rooms, painting and electrical works, etc., which are deemed critical for the functioning of our police stations / outposts, AD camps, etc., etc. As I had mentioned, this would entail an amount of rupees 50 lakhs, which would be placed at the disposal of the PIRF for each district to the committee headed by the deputy commissioner of such respective. Ha kawai pat kaliang. Menteri Sarkar ulah pentep bagi Sarkar MDA kala menjuruk bermanra ek ordinance ban penkelai ke Meghalaya Fiscal Responsibility and Budget Management Act Arhajar Nriu. Hadian bagi jela kali opdiang ke Siti nak Sarkar Pedeng kabala ilat ke jela ban kentiu ke jing Shimram dan North Point North Sun nak Sispa jong ke GSDP. Ha kebedai bagi terat boarding. James PK Sangma ulong pada kini ke jing penkiau ba North Point North Sun nak Sispa ke jela kan la ban Shim Karam ke Bankot syaka sau nak Sispa jong ke GSDP jong ke senam mang tengka Arhajar Arpulai. James PK Sangma uliatu bagi Sarkar kala rairu ban penkelai ki kendon jong ke Meghalaya Stamps Payment of Duties by means of e-stamping rules Arhajar Arpo. Bat kini ke project berosh kata kala terekam tangha ke distrik East Khasi Hills. Bat menta an penterekam no eka ha West Janti Hills, West Garo Hills bat Ribhoi. Bat dan sepenyaru hakiwai pat ki distrik jong ke jela. Nalor kani ke kanhun menteri kala ajing menjur ke jing thok ke ban keren ha ke sengi rakhe ke sengi yok lat luat jong kari ke ban long ha ka khat santerik menta unailar. Ginong tray bet ki engineer jong ka MECL ha kala si uble jong tayo kileshim mentalang bat ki para nong tray jong ki tnat boarding kari ban persya halor ke jingwan ra jong ke Sarkar India ya ke Electricity Amendment Bill Arhajar Arpuar ha ke yen robar thawan. Yakni jing ki la penlong daka Coordination Committee of Registered MECL Employees Association and Unions kata ka CCORMAU halum jing syai daka bara eki plakat bat perta persya eki jing tumu jong Sarkar India. Habakran nakni jing ki u President ka CCORMAU uba PK Chulan ulong ba ka Electricity Amendment Bill Arhajar Arpuar kan kata eki jela ki berit bat ki baduna jing mi kum ka Meghalaya. Dak ba benrap ba kani ka bill kan kata ru ya kinong pendan kam boarding electric. Ulong ru ba kani ka bill kan kata ya ke jing sam boarding electric jong ki jela bat kam pen pau shairu ha ka be day bat ka jing tei bat ka jing pen bha bat manu ban pen poi boarding electric syaki pat ba. Uba chulet ulong ba ka bill kam kren shairu halor ka ka banja ya ki arpu pralak ngut kinong trei ha ki tnat boarding ha barok ko kari. Bat eka yeng kesem ke jongki, bat kumta kila rai ban yai persya eka ni kabil wat ladalong kumnu kumnuru. Kan sapai kapor, hakaba, Chief Minister jongi, Power Minister jongi, CMD jongi, kin hak ban like, hakmat jogini ki private party, ki ban run, ya ka power hane ka state ka jongi, ban request ya ki, ban ang ngobha I like yo pagba ujongi hakador kababit lam kumta haka election ngila rem
Lam kumta! Haka election! Ngilarem! Kane ka message! Kabang akwaban pa sa kinong mikmat ki jongi! Ki ruling bat ki opposition! Dakan mau ki kanigaktin! Haka Patrick August! Arajar Arfuar! Balada pisya! Bakinuan ki private party yang ne! Pinhapan ling ngoyaki! Hostem Arajar Arfulai! Arfusaw! Arfusan! Banong bas ngoba! I like! Syakisnang ki jonga! Lam kumta! Ngam nuar cepanen mi! Namar bakador! Kalakil palat! Kabaret! Kat bau consumer domestic! Uhapan siuk tam! Kata ka di ka kepeciatrai! Pilaju asgaw ka jigem ku jompi! Baka software kan chomdor! Nyaw po pakror! Let kali yang software jaga nisak. North East Space Center. Kat no ke software ke jongka. Handrai ke software. Hang ni apa ke jela ke jongi. Na betau spot meter. Kadai nyopo prakror tengka. Kali yaki bakin cai. Bakin aga details. Ke software ayu ki bandrak kata hang ni. Kalau ada kapor, hakaba nyimla syuk ban sengap. Nyimla bani, jadi kon kiti ke jongi, bakin lek cepok kimadan, siki surup bangin kerong. Syua ban poi kata kapor bangin kerong mangi, ngin pur kerong yak sorkar. Ngin pulong yak leader, bakin kerong maki. Kalau poi kapor, hakaba mangi ngin selumlang, jadi ni ki police, boragat, kiberan lapok state ke jongi, bat ngin bule ai, kawai ke movement. Agree to that? Yes. Kalau ada kapor bagi trailan, kidan kita beli, di organisation, di paret, di syak kenyat. Kalau ada kapor kebangi mentah, yang hap penyerap yaki. Nyimla cuba senap. Ketangkan dia kawai, ngakuat ben request sepi. Each one of you, at this moment, we should stand united. This is not only for us employees' future, but it is for the future generation of our youth, future generation of our state, for the survival of our state. Syuk ke kaban kata ya ke state jongi ke long ba. Hadin melawan kini company. Ki prepare. Banu I like lane ban supply boarding ban kat bat ke MCL jongi. Kini ki companies kin shuan back. Klaim kano infrastructure. Handrai ya kini ki dagbo penan kam ya kini ki line ki substation ki jongi. Handrai kat ban page lane ban le ya ka operation bat ka maintenance kan hab ya ka MECL jongi. Te kata ke ba long ka ba kini ki company sulong ki ba UA ban kamai. Ki company kat kum kani ka Electricity Act menta kadang shu ong bet ba ki company ki ban one register. Pat kita company ngimtip haduk mentah kita company mo. Handrai kumpang ina atem syatai syapo Shabar State. Kita don ni katukan ni company ki bala kumhapo Orissa la don ka Tata Power nang ta kumha Delhi ka don kani ka Torrent hapo Gujarat ka don ka Torrent kumta nang ta ki don ki Adani Power. Pi kini ki company ki bahe. Te shu halwar kini tharai kinang don shu ki company ki beret ki kwa ban wan register ki hap shuan register back kin hap shu I back shubu back registration application jong ki wat ladaka authority ka ban day man I ka ne ka permission kum ka state regulatory electricity commission lada kam I ka permission ru hadin ru hosngi la khen mek bala adam yo permission lada ka state jongi ka beret jongi ka syam ka jing ban seal ya ka ban seal ya kata ka boarding ban thet nabar ban ai chupat ba ban sam chupat ba kata kamut ngi hap experience biang ya kelut shading but ngila ban ong ba lada kamla ba ban wan rai kata ka boarding ha port kham tam ki por telang ti kamut kan kata ba ya upat ba tika kawe ka ba kaneka bill ka kandon ka ba kata ba kadai kamtang ba kata ya ka state kadai ka ba ki khot ya ka renewable energy purchase obligation running RPO obligation
kat kum kini ka renewable purchase obligation. Baru kini ki state utilities kin hapet ia ke boarding khamtam buyo na ka sngi lani ki ongki solar energy. Handrai peusing itip baka solar energy hi habon kini ki utilities kimdan ki solar plant. Handrai ngitip baha India hi ya kini solar plant baper la nyai da ki private companies ki bagi tip kum ki Adani Green ki Orient Green but dangshan u ambani rula rung ha kani ka business ba unsna no kita ki plan na ba ban boarding naka solar ka naka singi la naka solar energy tik kai bangi syam kalong ba kani ka bill kala thau kerpang nag menta pen mentoy yo riu simet te shu kani ka bill ka pas ngusi bha kalong kumni ba lemba kani ka bill ka central government ka kini no ya ka bor jong ki state government nama kumbangi tip kani ka electricity power kumai ong kadai ka essential commodity kadai ka hab ka concurrent list jong ka constitution jong ka India kumta dakaba wanra ya kani ka bill ka kini no ya ka bor jong ka state ban thau ain lane ban perkhat halor kumno ban penpoy ya ka boarding chupai ba lane si karkhana na ne shibaro ki consumers beper te kajingle lembaga ni ka bill ka central government kata kamut la le ya ka ka bolong unconstitutional. Hashwa bagi Sarkar Meghalaya kan let ban ya keren penbet yu put usam bat ka jela Assam ha ka bentak ba ar ha ka kendai terik unailar ka sunjuk kirang ba snong border area rat nyongtung kala ai da ka dorkas ha menteri rang ba ka jela Konrad ke sangma ban pen ha bet ya ki khat prat ligi snong ki badan ha ka than block 2 ha ka jela Meghalaya. Ulang bau menteri rang ba ka jela la penti kenai ka sunjuk basyan ans penbet no yu put usam bat ki kermen scam bagi ni ko kubor ke babha kham tam na ka bentagi pat ba ki belamat ik jing bat syamlanot hagi babun ki jaka ha ka than kaput uba sotun ulong ba ka sunjuk kala kerpat menteri rang ba ban bu ka ketem pulet ha ka than kaput kat ba empat dep ik jing penbet yu put usam ha ka than block 2 ba ki satli ki jaka ki beranjing ka japut ban nakaliang menteri rang ba ula penpau ba nyale ban thau kilat kelenti ban penkut no ya ka jing ya ka japut Bakini ki khat pratali ki snong ki bahap hapo ka blok tu ko ngi ti perosi kata te ngi la wan ban penbor ban kerpat isim star ba in sim ban yakran bakini khat pratali ki snong kim dei ban hap sepo ka cela Assam kadi kata ka pon ko ban kong ka mikran te ka bar ngi lekran ka ban ta ka roi ka par ka scheme ka development te i sim star ila kran shai bana kabanta ki development baro na du kanika por ka bamanta na Meghalaya ro ki di ban ya cha ki ka bor pulis Assam kim dei ban penwit ban penthut na kabanta ki scheme ki ba ya dei bat kita ki snong ki ba ha po ka disputed area ki khat pratali ki snong te ka chi kren chungi ka dei ka chi kren ka sutanat na kabanta ki ka por tengin am na mar ka chingkular pat chong ki ka long ba shen no mantangin si penbet no bangin ya penbet no yu ni put usam hakini hiki kendet sngi ki pamanta tengin ap setengah kata kapor teng i ba ngi kermen ru ba kene ki cingkeren ke cungi kene kapor kin kan long ki cingkeren ka ba le no kalong ki cingkeren ka ba la ban wan ra pat ya ke cingchop na ka panta cungi kum kinong sung snong ki ba la cungat haki por baro haki cing kordit ki cing kuslai haki cing syai no ben haki ni ki Sarkar ki chungi tementang le keren de ka basai tung le don lang tinggal le yo bani slok iki cing don kambaro tingin pej pat se kapor ban keleng chungi ngila kerpat lu bakat bom pelak ban penbej yu uput usam ngi ong ba sungu ba ban ai no ya ka pulis kem setai sepo berai ria te i sim start la cuba ba yaman tahi nomor ba ngin om ya penbun kam syu ngin om ya keren syu ya kita ki aka baro tengin ya sim no bej ka kamban penbej no yu uput usam tengin la ikut no tang tahi U Konrad Kongkal Sangma
Ulo ang baga senjuk kala kerpat baki khat prat ligisnong kide banhap apo ga jela Meghalaya. Bat kila penpauru gejing sokya bahagi nigi Sunfosnem ki balalej kilamat ki babun gejing namar ki kendram hakabede bat uput usam. Bat ula penpau baga sorkar ke yang scam hakaban penbej uput usam bat dai halor kani. Ba kile penbej uput usam jokin rutri kijaka. Bat le soiru ya ke soskular hadian bala pendep gejing Taisani. Bat kipat ba. Bat kadiga monjong pat ba ke belalam cakajing penbej ki rutri kijaka. Ulong syuk-syuk ba kajing keren penbet puat kan long hadin kajing rakhe ke singlat luat kari bat kajing lang kan long ha Guwahati. Uli thu ban sathauru iki regional committee hapeng gini artli gejela ban peniat cakmat ya kajing keren penbet naga benta kawat kabar naga benta ki hendreutli gejaka ke badan hapeng kajing ka japut. Ha kabede ba kajing dawa ban pentre kam ki kam penroi ki than kap puat. U konrad kongkal sang mau loong bula pentip ke senjok Baya ki kam penroi day ban pediang namar kajing pentrei kam ki skim on amla ban pensyong nong rem la kajaka kahap hakano kejela pada uloong bakalong bakong san ya kanu kejela ke ba pentrei kinu ki kam penroi namar hakabakut hi kane kajing pentrei ki kam penroi kanom di kekendon ban penskem kajaka bakahap hakano kejela. They expressed their concerns about the last 50 years on how they have faced large number of challenges and difficulties because of the border dispute that's there in that area. After listening to their concerns, I have informed them that this government is very committed to resolving the border dispute, and that is the reason why we have moved forward in 6 of the areas and we have signed the MOU after detailed consultation with the people, and the people's will has what has led to the resolution of the first 6 locations, and we are confident that we will be able to find a solution to the rest of the 6 locations also. But it's a process. It's something that we cannot say will happen today or tomorrow, but it will take time, and we have to move forward, and we have to allow the process to continue, and we have to consult and engage with all the stakeholders that are involved. And hence I informed them that in this visit of mine, when I had gone for the Niti Aayog meeting, the Honorable Chief Minister of Assam and myself, we had a detailed meeting for a long time, and we have decided that we will be having the first meeting for the phase 2 within the next few days after the Independence Day. So exact date has to be finalized, but we will be meeting in Guwahati, and we will be forming the regional committees, and we will take the process forward for the second phase of the areas of differences. And as I said, that it's not a simple process. Things are much more complicated, and even Karbi Anglong District Council is involved, and hence we have to involve everybody in the discussion. And like we have done for the first phase, similarly in the second phase also, we will involve stakeholders, traditional heads, different councils, and more importantly the public in general, to be able to figure out how we could reach to the best possible solution by carrying everybody along with us. The members had mentioned about development schemes and different issues. I informed to them that development is something that we should all welcome, and that based on the implementation of development schemes, of central schemes, it does not determine which state it falls under. So whichever state may implement, development is important, but at the end of the day, that is not going to be a criteria for determining which area or which state that particular area falls under. So all these matters were discussed, and I'm sure that they have understood all the details, and of course you can hear from them also. And let me assure them and the entire state that this government is committed. As we have moved forward in the 6 areas in the first phase, we are committed to move forward in the next 6 areas also in the second phase. Kaseng Bharatiya Janata Party kalakop babungut ki MLA ki bamenta bat ki MLA ki berem dari long khasi bat garu kinwan ban penia so no yala die bat ka BJP bat ban yakon ki election MLA ka banwan na kani kaseng ka BJP kalapan benaru ban peniang sau pongut ki kertong ha ka election MLA 2000 arpulai bat kanom yate alok bat kinu ki seng
ha ka jinge khun ya kan election. Habai kran bikinong pathai kubor uba AL hek uloong bakin don bongut ki MLA bat ki MLA barim ki ban penesok no ila dia bat ke BJP ban ikon ki election MLA ha kasnam banwan bat uloong ba ke BJP ketemu ban peniang sapo ngut ki kertong ha ki election banwan ula kubor ru bakal don ke jinge kran bat MLA ke mau senram uba Himalaya Moktan Changpliang bat MLA ka Shillong West uba Mohendro Rapsang na gebenta ban penesok no bat ke BJP bat ke jinge kran kadang ya cekmat Uloong ba kini ki MLA ki lano ahi banwan ke BJP. Ndrai namar ba kajing ekran ba kajing penbet kam 4 poi ke bakut. Kumta 4 la ban kam AA menta bakin penesok no bat ke BJP. Uba AL hek uloong ba kinang don skiwe ki MLA ba kumjuk ki MLA barim nari lom khasi bat garo ke ble ekran bat chen kini kin sepenesok no ila dia bat ke BJP. Geladon kajing ekran nya kata tinggal ngalakran hi dala dia. Pagladon hi kajing ikan yang bagiwan men penesok siga BJP tang ba mentah kampat poi siga final stage. Kadang day tang haga stage jong kajing ikan. Di ali kajing ikan bat ngate ngai i kumba gelano hi manwan se BJP. Tang ba kampat day ga final dengan padot men claim. Dang dos kiwi MLA ru dang dos kiwi ex MLA ru ke bala ikan bat nga hakini gisi sa UI ba makiru kin sa join siga BJP. Nyari sofongun nginjob ro sofongun dang her kendian laban her arfongun dang her kendian ro sofongun sedeng nginjob baik. See, the thing is like this. All political parties, when we are working together, we are together. When we go to the field for election, we'll have our own manifesto, we have our own agenda, and we'll fight each other. That is simple logic. There is nothing to hide here. Hakabedai bagajing syakem jong MDC ke BJP u Bernard Marak nakaliang uba AL hek uloong badai ban ailat bajakaan bahkan le ke badan kam hakabedai bat ke jingja harimpu bagan ke badan hatura hak distrik West Garo Hills. Hendrai ula penram jor pat iki pulet ketura ke bela pendek iki nongket kam ke BJP dan ke bakot hajir yaki bat ong bakani kalong KA ke ba omlak ban pediang satya. Uba AL hek uloong bah kapor bu udan ha London uli ileng ba ke social media. Nrai namar bagani kam menta karang don hapedang kejing tian bishar kumtaan bet hakaan bahkan le ke badan kam halor kene kejingja bat kanu kono karai ke bami hadin habot an hapan pediang bet halor kejing keno ka BJP Meghalaya unit balus pengat u Bernard Marak nakadaw jong ka kam san perthai uba AL hek uloong ba umi bahkan don kanu kono kejing penihar keput haga kam san perthai bat la kem yaki bat kejing toket karang ya cekmat bat dia menta 4 la barong AA halor kene kejingja Uba AL hek uloong bagi BJP kan dawa ban pak toket kene kejingja haka kenhun toket ke balak luat hendrai ke bagi BJP ke persajur kade kejing syak pendik kinon kit kam gaseng haki pulet jong katanat tura. See, I don't see any political vendetta. Okay, this is because they have been arrested, that the investigation is on. Now we cannot say anything whether it is a political vendetta or anything against anyone or against the BJP. It is too early to ascertain this at present. If we think that anybody threat, can we go to become a vindictive to anyone? That is not a question to be vindictive. That become a question of to be threat. Why threat? Tell me. As a law enforcement agency is there. They are under the investigation. The law enforcement agency, they will take their own course of actions. So wait for the law enforcement and enforcement agency to take their own course of actions. We definitely will demand for the independent proof. Or from BJP will demand, will request. But only one thing which we do not like is the harassment of our party workers in Tura police station. That is very inhuman, which is not acceptable by any common citizen also. Why we have to harass the innocent people? Why have to harass them? Why have to call them 1 o'clock, keep them waiting of 8 o'clock, 9 o'clock? There's no meeting. After coming to the police station, they will tell, no, you come tomorrow. So that kind of harassment will not be accepted. So I condemn this harassment to our party workers, our career-cutters should not be harassed. U National Vice President jong ka National People's Party NPP uba Preston Tensong uloong ba kaseng NPP kan yat marway hakajingele election
kaban wan bat kabu e katong ban thau himarwe ke sarkar hau arhajar arpulai bat ula ongru ba ke sarkar jela kan omyat sakamat bat ka an khalai lada ki pat ba ke jela ki persajur Uba Preston Tensong uloong ba ke NPP kan omete alok bat kanu kaseng menekun ki election MLA hagas namban 1 Nrei kan ekun hi ki election bat kan lambiang ya ke sarkar jela bat ke NPP ka doni katong ban job lai pun riau ne lai pun yungut ki kertong ban sensyar himarwe ya ke sarkar Halor ke jengkeno ba ke sarkar ke bayalam da ke NPP ke de ke babamsap na kaliang uni-unong ilam ke NPP uloong ba ke jengkeno bamsap kami ka daitang namar bagi i ba keseng NPP ke lakiyo bha Hendrai lada kita ki bakeno ki don ki sabut ki babiang ki de melit ujor ezahar ne ban pha da jing tho ki bor ki brek mi bakin yo banti benya uloong bahagi ni ki saus nem tam ke sarkar klasem khia ki mat ki bagi wei kim shimlanut satya bat ki pat ba ki sngotho bha bad i gurukom trekam jong ke NPP Uba Preston Tensong uloong ru baya mentahi kwa ban batai AA kanungot ki MLA ki banwan pene so ke NPP bat ki MLA ru kin 4 not bane AA menta Syakanu kaseng bagian mempunyai so, namar kadon kaan kentiap seng, rek iki bero kin sasai kedarlut, ha uno pra mentah kesnem. Pi ngatrai nak kalian jongir ulong mi syai kedari, ngiru iradi kanum don kejingate, kanum don kanum adjustment, kanum don kanum pre-alliance deal banu ngin yat bela kacong, bat kiwi ki perlok jongi badon hakam di iru, kamut kelai rai kumta, dia ngiru ngiyayat kata kadati. Ngi lakum no menuru katarket jongi nem dei banduna ya kalai kusan lai perusit na paro jong ka jala me kalaya kata ka deka tarket jongi ngila ban poi lai kusan lai penriu lai penyo pingai ngasim da kawi habayela election ka syong hala ka jong konsensi ni don riu potuli ka konsensi habingila election kabumot nga susimbek la don saungut na sangut na laingut na arngut ki kandidat kata ka deki jakun klaim ya keren parti Namar unu bayang election ni ngani tuipi ubakwa bil banjob. Ndon uweru kandidat bapin kli uban om bangayang election tang nak menta bang suyeng kai. Ubayang election kabut udon jengbut badai banjob. Dia ba ong badai banjob krem ye keren ye ka parti kabut marwe kandidat la ka jong kanong rim un lek chu pan ba un kerpat kerpon ba kinjit kinong tebut ya u lene yaka. Dia kata kadai nong rim kabangangam yo i ban ong ba kata ka jing kun persya jongi kala benlong budon ke boong nga kala benlong bat ka kongres ne kala benlong ka TMC la ne kala benlong ka UDP la ne ka BJP ya kata ngam not ban ong kum ngam pi mar ngi kun election ki baboni ki konsi ka ngile kamut laingut saungut sangut nrungut teng prangut khandaigut te ha ba kalong kum ta ndai shu bi kren parti ye kren be ya ki kandidat utu betrei bah uyo bud ubam la benda trei bah ta bud yo bud duna tena kada ngamla ban ong ba ngiyakun bat ka e ke parti namar hapo ki konsensi la ka jong hi ke jinga kun ka don be la komo pi laingut saungut ki kandidat what we independent lu ka don be ki jinga kun but we independent pi iman ka sansdem ki job be ya ka election claim de keren ya ka parti namar ngo pi kan e ke dekat ka strategi ka trik ke jongi dengan namla ban thu yo menta ngase thu ba de piu benai bakat ar ki e ki ban don ban ngi ki ban join ban ngi ki e ki ban nom join ban ngi ngatrai ya kata pinsas ku thu ba ha benai bakat ar namar benai bakat ar la de ka la de lepa ka benai election ka ba ki kandidat la ni kitu ki sitting MLA kim perkhat su ka parti ki perkhat menta kum no ban job election hala ka jong konsensi Ini apa babun bini ki sen ki penpawa ya kan ka sarkar MDA kabalela MPP ini ya keren mas pang kata ka jingbon kambang sap atau kan don yang berono ka jikta to kan pi kata kan ke bansui keno bansui kedukti klaim datip yang syak masuk bauta bam sap kata ka high level committee ka don kata ka mangi pedengim tip ya ta tenrai banyak keren ya kata ngatrai kam don jumut nomor pi bunsin hi ki keno obru phimla ai ban khang kala benlong nomor ba kiyo i ba ke NPP let komen ka kiyo ka syakri bat ka perform ha kala ban kadau ko mi mentai kolong kadau tang nang beta benong ba ka bamsap tenrai ngabur sin na jukren na ka por la don kum kata ka jing bamsap la de philap ni ka proof ka batikna
kan ayu bapin IFIR kan ayu ya pi bapin tho dakinu kan ki jing tho seki authority bagi la ban check ban pej yo kadon shisha ne mata tenai ngong pi kan ni paro khoj nyoi i tang kot kubor nyoi i tang ha ke jing keren ka ba shu om bej ba kan ni ka NPP led government kadai ka babam sap ka babam tu ka ba kumta ka ba bun jat ka burskin tenai ngong pi tang koi upaj ba osko so ba uyo i ke performance jongi mentala jandap sanstem ka bangi sikri ya ke jala megala ki babun ki isu ki ba mjudon banut manu banganta lei mangi mentangi ka ngi kta ya kan ni dengan kermes kem bau upaj ba usko tho khamha banya kitu ki porlok ki ba syukdukti lan ki ba keno klem kanong rim klem ka jing syahang no Haba keli hadukan no ke NPP ke skam jengmut banyak sensar biang. Kamtam haba kamat bede bakatem metor, kajing penbet uput usam, kajing dawa pentrai kam ke ILP, kajing dawa ban penderung yang ketien kasih begaro haga 8 schedule kidang saateng ban urlong. Ubak prestun tensong uloong ba kajing penbet uput usam hakawat ke banengkong keladep, bat chen ansa sedang no ban penbet uput usam hakawat ke baar. Bat wat ekamat bede bakatem metor ru kidang ya cekmat, bat mentah kidang ab ban yo setang ya ke blueprint na ke penat penroisor. Uloong sisien balayo ke blueprint an salum ke jingyalang bat ke harijan panchayat komiti banetai sadi bhai ke jing temu jang sarkar jela. Uba prestun tensong uloong ru ba ke jing penkre ban ajaka ya ki harijan panchayat komiti kamdai tang ha ke jaka ke badan hajan ke TB hospital. Mereka sarkar kelabet ha ke penat penroisor ban penkre adu lain sautuli ke jaka kanang bakat keta ajipat ba neo dari ke ban ajing mentoya baro. Pi kalong komne dengi hi mentai gini ki isu ngidang yaya sekmat ngampar la ban ong lanu kan kut tenrei ka isu ka badai ka boundary ru ka phase 1 ngilai dep mentangin sasdang no sa ka phase 2 tenang tapin ong ya ka isu jo ka tem motor ru ngilai yaya seprang ngilai yaya sekmat menta ko mo kinang abstang ya ka detail blueprint la ne ka report na kaliang jo ka urban affairs department hang tangin session meeting biang ban ngasakot biang ka meeting rengkat pat kini ki harijan committee ki badon mentang te po yo molong kanang ba ngin ai ya ki ka detail na ro sidong ba kani ka plan na kaliang jo sarkar ki lek kumni Ni ba bai ke ko to blueprint rasan ke ami ni ko to order na ka high court itu menjaga kan dai yang dai apa di hospital komo on pi katu ka dai tang ka wei ka bangi propose ten rei la don lu ki bawan kendu local MLA jongka west long lu ulawan ban kendu kirang ba snong lawan ba kendu ngasutu ya ka jing lene ka jing lo concern joki dena kada ko mo pi ngamla ban ong kum noi bata dehang ta bang pi ban ka liang jonga ngala ai ka direction ya ka urban affairs department bahkan warna iko option lightly southerly sunterly kanang ba haka ba kadu ngin sim ya ka ba biang tam ya ka ba enam kata ya ki pai ba jongiru kanam kata ya no ru kan long be ke jing mentoi na kementak ini ki harijan ru bat kan long ke jing mentoi na mentak jela jongiru barokoi kan no thai ki bu ka forman pendek ya kan ngala ai ke direction bakin lek kloy kan bala na kaliang joka urban affairs di mentak kita ngi walk out ka tasha sisa tekin sa warna ya kan ka blueprint kinot pen i sanga te hadin nang tangan sakot meeting bede ya kitigi harijan committee Halor kejing keno bagi sarkar kamsyam syam KIA halor kejing dawa ban pentrai kam ya ke ILP bat ban phak penrung ke tien kasi bat garo ha ke 8 schedule nagaliang ubap prestun tensong uloong bagi sarkar kamsyam la syong klikti halor kini kimat Nreiman bagi lecha dali jupen sengo ke sarkar pedeng kamtam hau menteri korbari wa Ahmed Shah bat ke sarkar pedeng kelepen pau bagadang kemi benya bat kan syam ya kerai ke babiang bat kan seong la kabiang ne kambiang ban ai kini kejing dawa jongki pat ba ke jela ngin pek kumno namar ba komo pi UCM man balik eli kamu ya kani ke isu ya keren bat ngaru abi lei lang satis deli ni ya keren ni kani subjek te ya mentan pat la ben ong namar ba habangi keren kam don ke kentin ke ben ong be no lene ke ben ong be yes te kata ka benta kalong ki examine kidang pek kidang bisyar benia nandong sodong namar bele yu piong ya ka ILP piong ya kanika ya ka languages ban penrung hapo ka constitution jogor India
ki haban perkhat ru ia kiwi pat ki languages ki perkhat ru ia kiwi ia ka LP pada ki perkhat ia kiwi ki jela hakan ru lenti pi dei nak ta daw ka pelong ba imat ka sarkar India ru ka steady swai kini na dong sedong kenang ba kan nembu jing ia ki hadin ba kila ai ya ka consideration ia ka demand jong ka jela meklaya jongi da ka ia ka demand jongi pajba jongi jela meklaya jongi bakan num kta ia kiwi pat ki jela bakan num kta ia kiwi pat ki jaj ketien ki badon hapo ka rindi ai jongi barok we Haga bedai bagajing keno ki babon persya ke sarkar jela ke bayalam dek NPP kadai ke bapen slur ya ke kam khalai usumbut menteri rang ba ulong ba ka an khalai ne ke Meghalaya Regulation of Gaming Act Arhajar Arpuwei kadai ke beladan lupa ke jela Ndai ke sarkar MDA kala bo tang ki kendon perking bat kala penrung thamai ba la ban bo ya ka kasino bat ke sarkar kala keranda ke basai ba ya ka kasino omdei ban bo Shillong Jowai Nongston Natura Ndai lada idon kam ke bandon ka jingjengai tang sau ne san kilometer na kanong ba Guwahati Assam bat anom sha ahiru iginong shong ke jela benek drung ha ke kasino Ndai dei bet ne ke bentai kinong wan jung okai Ulang la dagi pat ki persya ke sarkar ka nom le don bor bat kini ke sarkar nado kamat ke bede ke Temetor ke Ichamati ke CAB kala shimbet ke rai ke ba pediang lang da baro ki pat ke jela Uba prestun tensong ulang ba Dr. Mukul M Sangma ula keno ba ke sarkar MDA ke de ke bajam bat ke bale aka ki ba khala kat ba uba prestun tensong ula kentho kala ba ke sarkar ke ba khala ke de ke sarkar ke balam do Dr. Mukul M Sangma bat ke por bu ulang Menteri Korbari kan ngot ki beriau kelayap bat ke jing tiang jong ki seng phalang bat ki beriau ban le kumno ru mlong shu bat ke balong kum Hitler ndre ke jing khang jong kan ke sarkar ke bamenta ka ple berot psau kuntai kinu ru lagi de kinu hikai ki seng phalang bat ondale kran markmat bon sien ki yo ban khet jau so obathiang pi ya kani kadai ka bangi snai ka regulation ya katu ka kamling ka bala don lepa ke siamu ngi le komnu ngi bu ya ka regulation namar bros katar ka doni tambah hoj minus ka kasino trai menta hakani ka regulation ngi ong ba la ru ban le ka kasino tangba komong api ya kani nakaliang jongi government ngi dakka basai ka dari ngim kwa pat ban bu haslong ngim kwa ban bu hang ne jaka ka ba long sentar ban ong no kum hajuai len nong stoin len hetura lada idon kam ka bengi kren kolong kata lada inon kam kamot ka de ban don more or less let's say tang sau kilometer san kilometer naga hoti ka ban long nama dalam phile ka kasno nama ha ka tu ka regulation jongi ya yaki try nong mekla ibsa begin rungu kabamut bet kane katemu nam ta turis ki bawan ban pulut por la se hakane ka casino game joki la ne ka online game joki ke sulong tang ita beta ten re ya kane ro ping la yo ka ya ka kanja representation na ki seng niam na ki seng balang na ki seng ki baper te ngiro ya kane ngim pat ong menta bengi rai ban ya be sek prang begin ya sekmat kanum don hir kata namar bakan ko bengi le ngi hap le lang da ka bengi ngi inra lang ya ke jimbot berkat jong baro ha ka ju kalanya ha ka ju kolonti tena ka daw ban ong ba ka NPP led government baka le ya kata kam ka balong illegal ngatrai kata ka bakla le sigi pai ba ki su bakla le ne kita giseng ki bakno ingi kadon ke jing su thu bakla ka joki namar ngai i don ka ba mukul luong ba kani ka sarkar kani ka ba jem kani ka sarkar ka ba le ike ka ba khla dengan ko ban ong ba ka ba khla tam de ho por mukul por ulang long ho bin sal swa yap riu kan ngot ka jingjia ubat ko ho minister ka por tenang ta hana ba ailat than ye kita bikin ya chamadan bikin le ta dengan ko ban ong epi ha ka por mukul ka jing ting yap ki seng balang ka jing ting yap ki riu ban le kom long su la long Hitler le ngi hang ni ngong pi inu isengพี่องกินงฮิกายเนพี่องกิเซงบาลังเนke jingkang jongi ke bapli bangini keren arpu sau kunta Uba prestun tunsong uba kemiru ya ketenat boarding ula kentui ginong tray bad engineer jong ke Meghalaya Energy Corporation Limited bagi mendai ban khuslai namar ke sarkar jela kam don jing temu ban penkelakar khana shimet ya ke MEECL Ulong baka kam boarding kahap ha ke jing kemi jong ke sarkar jela bad gi Power Corporation ru la senghi di ke sarkar jela
Bat kat kata AA la don ke jing penkela ya ke Electricity Amendment Bill Arhajar Arpuar jong ke Sarkar Pedeng. Uba Presiden Tensong uluong ba ke Sarkar Pedeng kan omla bandek don bor ke Sarkar Jela na mereka kam boarding hi kahap bet hapok ke jing kemi jong ke Sarkar Jela. Kani kadai ke Central Act. To ladaki ki plan namar kani ke Central Act pada kan mau ke power kadai ke subject jong ke state. Ya ke corporation lu set up hika ke state. Laki jong state. Te kani kanam kata IAM lada don kata ke amendment. Namar kani kadai ben nak ke benta jong ka level jong ka Sarkar India. Let's say yo don katuan ni kitu ki CPSU. Ki kwa ban ai sikrusimet kata ngingim ong kum dong do rei ka dei bat ka state PSU kani ka dei ko mo pi ka khun jong ka state government te ha pa ka long kum ta ngong pi kat kum ka constitution jong ka India syong ha ka state government te ngam ni rong la pensai ko long ba kinong trei jong ka misel kim dei ban ko slai kani namar bale yu namar kani ka corporation de ka ba thau da ka state government bat ki dei ru ka baby jong ka government ni jong ka state government tengi ngim don kan uruban ong bangi plan ban privatize ya kan ko corporation Ha kabaya day bat ka jing mat jing jong kisnong kita lor ka jing bamyo tikna ya ka boarding. Uba Presiden Tensong uluong ba ka jing thot jong ka boarding gadai namar ka jing do jong ki transformer. Bat kidon ki cap ba ka don ka jing maramot na kaliang jong ka MEECL. Uluong ba ka Sarkar kan thiat thamai no lais patli ki transformer balada jaba bathai transformer nyo ban bujri no mardor do batmai ban ombo akjing e ekipat ba ban yo ya ke boarding elektrik em ka babun ka vi ka kijing thut iki light ha ki stong ba perwe kalau ka kijing du jong meu u transformer te ngathai ka balong common hi de kata ka ba ar hot don teng ki repairing works ki bala si ni ki pol ki bangi hapan repair hap replace kata kam tambah kata kalong kanjia la se sau kanta san kanta hnreu kanta kala banjia tenrei ka majority ka dei ya u transformer te mentang ong pi na ka state government lai I sanction ha ka bangin thet mai u transformer lai spatli khanang ba ngin bu ulpa ka stock la dar jia ba u bthei u tu wei ngin yo ban replace khanang ba u tu ba sha u ba bthei pre ngin pa repair adla de repair ngin bu biang ha stock khanang ba borok ka jela ka jongi kisnong ki jela jongi kin suk kingdom don problem syuk nang ne sekamat dan rai bro sekata ngol pi namar ngimdon stock kejing ya kolong usniu menta dau tau ju ngira ban repair teng don ba bampor si benai don ba bampor ar benai te hap mla li e namar ba don u transformer dan rai menta ngol pi ni sanction kerpang lais pa teli ki transformer ke batmai khnang ba komo pi ngin reduce ya kan ke jing du light bat kham tam me ban pentingna ba ki pai ba jongi kinum thut akan eka light akan jingyo jogi ke boarding bat kumju ke jing puli jogi kod ke ti kum sibenta ban rakhi kerpang ye ke jing dap arpus nem ke jing Sakri Narendra Modi kum menteri rangba ka Gujarat bat kum menteri rangba du jong kari India ha ka praterik menta ubnai ka BJP Meghalaya unit kala pelat pet ba ya ka kot ka bala tho ahlor ke jing em jo Modi ka bala ai kerteng Modi at 20 dreams meet delivery. Ya kani ka kot laplat pat ba do MLA ke BJP na petorong kra uba AL Hek. Ha ke jing don lang Vice President ke BJP Meghalaya uba David Kharsati, u CEO ke Health Sevak u Sunil Arora bat kinong ket kam ke BJP. Uba AL Hek ulong ba Narendra Modi ude ubreu bas nguret naru ke por budang long nong ket kam jong kaseng. Bat ula poi syaduk ka kerdan kum menteri rang ba do ke rimenta. Ulong ba ula itho yo Modi na do kumba arp san snem menchwa bat ke pertai barakawai menta ke tiblot Jepang menteri rang ba do ke India Narendra Modi. Hagani ke jingelang Sunil Arora ula ai ke jing batai Jepang ke jingyal enti jong Modi na do budang sedang ya ke kam san pertai. Bat ulia tho ru be ke kot Modi at 20. La tho da bon ngot kiro Champang na keleng ki benta jong kari. Ulia tho bahagani ke kot la tho Jepang Modi ha ke por budang long menteri rang ba ke jela Gujarat bat hado ke por ke bamenta ke ba ubat sendan ya ke syuki menteri rang ba do kari. How our beloved Prime Minister started his career. Today we have released the book Modi at 20. But I know our beloved Prime Minister Ji Narendra Modi Ji 25 years back. You will be surprised also how we have met him in the last 25 years back. When first I was elected in 1998
and also inducted as a Minister of State to the state of Meghalaya as a primary education minister. That time, I was also the president of the BJYM Meghalaya. When I was the BJYM president of Meghalaya, we have invited the national BJYM meeting to be held in the states of Meghalaya, that is in Shillong, in Polo Tower Hotel. In 1998, that time our Prime Minister, he was the national in charge of the BJYM. We were together since 1998, and the meeting I host by me as a president of BJYM with our late T.H. Ringat, when he was the elected MLA from Lawan. Also, he was the minister of the state of Meghalaya. We had host that office bearer meeting in Shillong, that also in the Hotel Polo Towers. So we know him, Modi, at 25 years back. How has it said by our speaker, how he was very humble. Why today he's become very successful man and a great man? We should know, because he is a spotless leader. Ka All India Trinamool Congress jong ka jela Meghalaya. Kat banang ya kisngi kalanang penklan ya kaseng ha keleng gibenta jong ka jela badang sen ha ka shiphotrek jong nailar kinong yalam jong ni kaseng ila penklan ya kaseng ha po Jirang constituency. Balapen benapat baru ban penyang da unong yalam berim jong ka Garo Students Union usan mun marang banyakun ya ka election MLA Arhajar Arpulai na Jirang constituency. Ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress kat barang yat kisngi kelanang penklan syuk ya keslam jaka haswa bukan hiar bani aireng hak election MLA Arhajar Arpulai. Ha kaba kani keseng kelanang yok mensim syuk lengba kejingelang kebelalong ha keshpau terik unailar Arhajar Arpuar ha kesnong nongrem bernihat. Ha kini kejingelang patba alasaki bapalat hajar ngut kinong kerjaan kelawan bani syembentah ha kejingelang ban penbena ya ketiket kertong jong keseng. Ha kaba lapen bena ban penyang da usan mun marak kum ukertong. Uban yakun na Jirang constituency ubadi ru nong yalam bapau kajat benreu Garo hapok kekenhuan seng bahalang Garo Students Union. Lengba kini kejingelang lapen sawaru ikasur jong keseng di kinong yalam kibah kemat jong ke TMC bagi don ni katong na kebentaban wan ra kejingkela ha ka Jirang constituency bada kejelahi berokowai. Ha kini kesngi layo ru ban penskam kinong kitkam kibapura jong ke TMC Jirang Block Committee kibakentup usan mun marang ukertong umanya kun na kani constituency bat kiwe kinong kitkam kibah kemat jong keseng kiban long kinong kersan bat kinong trai berat ba na kebentaki election banwan. Hagan kesngi lawan ban penskam kinong kitkam da u Dr. Mukul M Sangma ubadai u presiden ke TMC Meghalaya. Haga jingi don rengkat uba George B Lengdo MLA ke Umroi constituency, James Lengdo vice president, Dr. Fabian Lengdo general secretary, Dr. Sarlin Dorpang kertong na kemohati constituency bat kiwe-kiwe. Habakran na kani kesngi kinong yalam ke TMC berkentup uba George B Lengdo bat u Dr. Mukul M Sangma. Kira penpau pat ba ekatong terikam jong keseng kabah kena kejela banwan ra kejingkela ha ki babon kiliang ki berkentup ki kampenroi bat kiwe kimat ki bakongsan. U Dr. Mukul M Sangma ula kentok teng ru ya ke Sarkar Meghalaya kabalalam kemat da ke NPP haluar ki babon kimat bagi pat ba kejela kilamat jeng ha ki babon kiliang. Na kaliang uni unong yalam bah kemat jong ke TMC u Dr. Mukul M Sangma ula weri kipat ba ke Jirang constituency bakin ai ke jingkersan bat ke jingit reilang ya kena keseng kenang bagi jing ang nuat jong kipat ba ken urlong ha kesenam manuan menawan kan syuk na komentar ke jing jing kipat ba menawan pek ya kita ke jing borok dan lut ha ke juk kesur nadu ke pol bansan ya ke border agreement kiran lam nadu mentah ban priang ni ki an nam ta ban penya kalai borok ke menjurlang bakini kalau sisa persyak ya kesur berkamon ke juk ba Natak daw abangien hani kejengi na kamantaban puni ya ni kejing kini lam jungi kum terseng kejing kini lam jungi kum kipajwa ke parti Trinamool Congress ko persiang bermonra ya kejing kela kanwan napi kejing kela kanwan nana kejing kela kanwan na kasur jung paiba uba puni
Ya kata Asyik tunggu kemabha nak kebentak kalawai jaga jela house nam ajar apura. All our works have been falling on deaf ears. Deaf ears of all those people who are in government, who are in the present dispensation of the ruling conglomerate. My nigament, Mana, Yagama Kaman Bishonga Chanchimani Kamahajo. All these actions are an outcome of their predetermined decision. It is not an offshoot of due diligence and exhaustive exercise to understand the sentiment of the people, the stakeholders. If it was an outcome of real consultation and an outcome of exhaustive deliberation and engagement with the stakeholders, then the voice of the people would have prevailed. And if I know then the Kyucha, Manjawaha, Nina. Manjawaha, democracy might come and get up a Constitution of India, don't come and Yankon, but the Tang Kato. Banyele ban bud dien halor ke jingsa penyap arngut kilong kemi ke jingsa penyap jong ki arngut ki kena bat halor ke jingyo pelat ye ki ringut ki kena na rimpu bagan kabadan hatura haka pratre unailar ka Committee for Women Empowerment jong ka yeng darbar thawan ke jela kalapan jingsai na katnat social welfare bat ki ki jingerap ki bakala ai sya kini kilong yeng ka Committee for Women Empowerment jong yeng darbar thawan ke jela keble kendo haka pratre unailar arhajar arpuar kala panjing shine ge officer jong katnat social welfare hak baydai bat ka jingai jingerap ki kena ki blado no elaki kimie haka district East Jante Hills kajing syap niap ki arngut ki kena anongra bahlor kajing oplaj ki hendrungut ki kena na rimpu bagan kabadan hatura hak district West Garo Hills haka jaka kabadai jong MDC ke BJP ubernat marak ke chairperson jong ka Committee for Women Empowerment i Dr. Amprin Lingdo Ilong baga jing syap niap ki arngut ki long keme East Jante Hills kala pendengo yaki bantip makawai ni ki keme kabla syap niap kadan shpongut ki khun haga ba prangut ki dai ki brang nunggarta Ilito baga komiti kalayo aga jing pentikna bai kelung barang arsnam karta ibri khun jong ne keme kabla kla no onri bat penhe pensan no dekat men nengkong jongka kabla don arpulai snam karta kabadai ru kabla syong kurim nalor kania saungut ne ki kena ki dai ki bah nriau pra Katway bat kat lai senam karta. Bat gini an pet ke sorkar daga ba pensyong pensa aki haki children's home bat ke sorkar kan penti kena bagi ni kena gen beteng ke jing pulia jongki bat bandri ban sumar ki tak duduk bagen nakot kat prasnam karta. Haga bedai bagawai pat gejing syap penyap kalong kemi kebadan arngut ki khun kata pra bat kat arsnam karta. La pentip ke komiti bai kini kena anri sumar bat penhep pensan daga meng iet jongki hi. Haka baydai bagi jing syap penyap ki arngut ki kena hanongra. Ka Committee for Women Empowerment kala pentip bagi yang gasem kalayo ya ka bay boy na basilak tengka. Ban penti kena bagi nyo ru ke jing kerjaan lor ki kam ke baydai betkaan. Kani ka committee kala penpau ru ke jing sokya lor ke jing oplat ki hendrungut ki kena na ka rimpu bagan tura. I Dr. Amprin Lingdo iliatho balai oplat ya baro hendrungut ki kena haka balai ngut ki dai ke badan hapedeng ka khan riau bat kat nyos nem karta bat kawai kedai ke barang don kat san snem karta kawai ke kena ke barang kat lai snem karta bat bei kelong barang lai snem karta ilong baka komiti kedap daga jing sokya ke bakraw ke jing long jingman jing ni kena ke beliau ban pelat na rimpu bagan bat ka komiti ke layo ke jing penti kena babaro hendrungut ki kena ki bala ban don bentah ke jing ja ke de ban yo ya ke jing yada bat deiru ban penti kena bagi ni kena ken beteng ban em ke jing em kumbalong ki wei wala kilamat ke jing e haga jing em jongki ni na kanyang jong komiti man ba ka don ke jingja kunti ni hakaba ki sha kan ban ben ki kithei ki long ko ki khna kan thei long khna wala ka ki khna sirang tu ban ni dei ban bot din ben ban na kanyang jong komiti ni na le e ta ban na ka por sa ka por di pet ba kan don kata ka jing bot din ka batikna nang ba kini kijingja hasongong jong kejela ka jongi isdang banduna nang bangi ino baki kulit ru kile ena ka jong kamram ban ben banyadang ya ka hok jong ki dong me ki kente wala ki long ki kente ki rang kalong khna ru
nilalak ba ibe ikme idon hado hangot kikon hado shipongot kikon hangot idande kiklong kikna tingila boten ru ban pek ya ka jinglong ka jingman ju bidi kiklong on bo betang aga jing pek ju kikon pijan riban pek ru ka sarkar tale riban kam bande tina kita ki sawat kiklong lama iki shaki observational homes ki baper an pek ba kinlet ban beteng ye ka puli ka puthi ka jomki idon ibe kulong iban bravesman ibe yo i ibe jingja matu i ban pek be yo yang taki doktor ki ban tebet ki ban yaram i ba i klet ibe jingja nang tong yo i pade ki don ki kulong ki do kham he ki bala ploy ban shim de ki men jomki ban kham rang ba aku we aku ara ploy snem but yo i ba kini kinung pakla ban pha iki ban pendet e ka puli puthi ku ki ki la pek ku ba social welfare ke ban bote ne data ye ki bi lok be ba kha hapo east jati hills balala ke ka bet hapo highway ya ka case to ki kon ju itu ru ki la pha ban tha e ka social welfare ba kadam kam karke bakan penkre e ki skin ki ba ban ya ram ke kum ki ni ki jat klong kana ibangat akum ki ni ki apon ka committee jongi ru kala so day bakan pha ka city sha ka government ban pek ba ka sarkar jilla ka jongi ka loksha ya ka jinkli jongi hostels jongi klong ki ba hapo ka trustmen klan da yo ka NOC na ki competent authorities they bandon the child protection welfare ka ban ai ka NOC ka they bandon the women's protection ban pek pa ba pri sumar hai di klong na man ko bangiyo i kini kikna elect sa kata bala khats ha ban ai kajaka sa akapor di kulit di buti mereka kapoi sa kata pan kalong kaktem jong hijeks ni kani kam de banja ban in tha no khamshen khamploy yang kata city sa kasor dan jela Hadian babun kila ot lanam ya ka jing soku slai ka jongki namar ka jing jelei jongki nongdi bagi nong de drugs ha ka nong pak shalong ki pulet ka ENTF jong ka East Khas Hills District ha ka kendai tering unai lar kila lek kenra ha ka leng ka than pulu bat kila yo kurup ya ki nong de drugs bat iki nong di drugs bat yo kurup ru ya u drug heroin ba pra point kendai nyo gram bat u kenja u ba ka jing kya kalong ars pa prapun riu point kendai gram da gajing temu benele banrat dingkong ya gajing jelei jong ki nong de drugs Haga kendai trek unailar arhajar arpuar ki pulet ke anti narcotic task force jong ke East Khas Hills rengkat ke jengi trelang bat ki pulet jong ke Sadar Police Station bat ke Women's Police Station. Kila penlong ya ke jing kendra kaleng ke than polo bat kliok ke megawai ke beriau bat sanut ki samla ke bidang keti ke kam de drugs. Bat la kemru ki arpunyungut ki samla ke bidang de drugs. Kani ke jing kendra ki pulet kelas tang ha ke performance step ha ke ba kila let kendra ha ki South Li ki jaka ke bidang ke than polo. Barakani ke jingkan rak leo kem mekani ke beriau bat sangut kisamla ke bede drugs balayo ban kurup naki shispa santli ke tendong red ke bat have you drugs heroin ukenja nata arpotli ikuli nitrazapam laispa lepotli ke tendong red ke batli spotli ke ternia injection lightly ke ten golden batli nreutli ke mobile phone ko ke scooty artli ke taksi kamai balayo kurup ru ke pisa ke basilak sop kena hajar arspa prapotengka ki pulet kila pentep bakila kem yakini ki apnyo samla ki blet drugs but we na pereng kini ke blasha kem ude ubren keti ka we ke jingja moko duma ka bahap opo ka thanat renja haga baula pet na ka covid ward jong ka civil hospital men ha ka hendro terek unailar arhajar arpuar ki pulet kila pentep bakila kem ru igi sangut ki kenthai ki bla pendek ya ki pulet kat bagidang penlong ya ke jingkhanra bad kini ru lara alang kumta baru ki blasha kem ki kenthop ya sangut ki kenthai bad laku arngut ki shenrang bala pengat iki kendon jong ke NDPS Act bat kiwe ki kendon an ki pulit kila subajoro bagi samla ki belit thiet u drugs kila banderu ki bajulit de u drugs shakiwai pat ki jaka ban beteng ye ke jing persha ahlor ke jing sha siat yap u general secretary barim jong ka New Trap National Liberation Council ke HNLC u ba Chesterfield thank you ha ki pulit bat bandap sistem ke jing klat no jong ni rangba ha ka khatlai terik unailar arajar arpuar kasur kabri New Trap kalapen benaban penlong laisngi kum kasngi jong ke jing sosi nadu ka khatlai terik hadu ka khat san terik unailar
Kasur kebri uhnyo trap kan rakhe kilai sngi katana doka khatlai hadoka khatsan trek unailar arhajar arpuar kum gisni gijing sngosi. Halor ke jing syasiat no ngelam berem ke HNLC uba cherish the field thangkhiu. Ha ke kti jing pulet kaman kenjo syaka shisnem. Ha ka khatlai trek unailar mentak senam arhajar arpuar. Ha bayathu chpang kani unong ngelam jong kasur kebri uhnyo trap uba don bok kharlengdo ulithu bayakan karai la shim nomor bak sarkar kada duk gini gisni kam shim la lei kata brai ke jing bishar ke bahok ne ban pen pau pat ba ya ka kai phot toket bala toket unong bishar bala song thaj uti vai phei ulithu ru ba ha ka khatwe terek unailar arhajar arpuar ka kenhon kala let meni kendo ya ki he pulet ke jela bakan thob USP Shillong City rengkat ke jing dan lang OC jang molai police station nomor kladan ke jing pensngotho de ki katok ani Bagasur kabri uhnyo trap kala khang persya ban kentiu kalama India ki yang brio. Nrei bagi David ban kentiu di Klamayong. Halor kini kebenta uba don bok karlengdo ulong bakum ka kenhuan kam syem la khang. Bat ba kam syem la don kanu kanu jing penbor ban kentiu ki Klamayong ne ban khang ki pat ba ban kentiu ya kalama India. Nrei ulong ba baru ka syong ha ka mon jong pat ba. Ha ka bayadai bagi jing terwa jong ka kenhuan ban ampa pulit chamolai ha ka khatar bat khatlai terik unailar arhajar arpuar uba don bok karlengdo ulong bakadai halor ke jing sngan bat ka syong sup syong san kenang bakan emmi kinu jing ja pasngosi ko malaja ha ka khatsan terek unailar ha ka snam arhajar arpuai ha ka sim beli antep ya uba cherish the field thank you. Let's say don manur mano bahamut ban yalam bakla ban persuk bakla lene ban hijack no ini issue jongi kila yalam bakla da ka ba ki keno ba ngi kom gini lam jong sur bri nyutrap ngi penbor ba wat nom deng wat nom wa ikilama India ti kata ketika kentien ka ba kila keno ingi ba phi force yo pach ba ban nom wa ikilama India hakieng la ni kali ti habang ngilai kran ngila kali mono ba ai ba hangno la tho ya ka ba kum kata ka jing tho ka balami na ka sur bri nyutrap thì đó cái này cái nọ nang nang tay thì tăng cái về ngay squat ban ong nak liang jong aku mui ni kinoi lam jong subring new trap ngi ngem kwa ban ya pensno lang ya kan ke issue ka bangi dawa justice ya ba cheres but ya ka issue ya ka ba lene ka re india bro ka we ka themu ban celebrate ya independence day khatsan khatlai trek ka de ka link hot snam sngiap jong ba cheres khatsan kadai taka independence day tingilai kran bat king on soba wat nom ya pentakho ya kini ki artli khalai terek ngingen ken mau buram yaune ururong ba ubla chat khat jubor ha kibriu jung ka an khatsan terek kadai kataka jing ya celebrate independence day ti ngila ong banak liang jongi ngim chom penbor ka syong bai hopaj ba la do paj ba ujit banwa ikalamayong kamud kadi kamon jopaj ba herengi hingim force ni nuruk ba wat nomwa lama India wa lamayong tika syong hamon paj ba bar ngangit scam ro bo paj ba kat to hajar ngot ulalum hangte po malai ketermasan ban lek on tap yau ni rong ba haka khat santri August arjar kuai ngangit bo tu paj ba baro kumba uladan ka jing sngow ya ka jing syak khat jubor jung ni rong ba kindang yaidon ka jing sngow haduk mentah menne ba ngin nang ye wa kalamayong namar balai ba ki promises jong government kim shimla mla ban fulfill haduk mentah menne kilo ong yangi ba ngin sa le ya kata ka inquiry ling ba ka Malaysia State Mandate Commission ho ngi la pleng kita hari kita ke inquiry haduk mentah menne ngim pat shimla I ayu don hapok ke inquiry but lakat nungut kita kinong le ya kataka kam sniu la nikiba la derkti ha kam penyap kila syak pensitom la nila syak bekam ngimpat chum i jadi nak kata kadau ka sapelong yang ngiro bahadu mentah menehi ngidang ngilong against ya ka MDE government ngi against ya ka jing penyap breu ngi against ya ka jing penyap yau no do usam jongi la kalau hamolai ha jantia ha ribhoi la ne ha west kasil bat kum ter ngi lo angel sembarangi ngim kwa syo bani I baki breu ki bo kami la de bangi dong ban an henry kinong pen ken ka an tengi again saya kata bat kaji kran
kalong ba nang ni syakmat ro haba PUE ba kata ka khalai trik ke jan ba khat santrik piong yo ka kta ke Independence Day tengi ru ngila kerpat ia ka pulit ia ka mekle police lani ka sarkar so ba ke nang ni syakmat haki benai ki ba ya day dur bat ka jing celebrate Independence Day ka bomo ka benai gos nai lik siat yap shu ken ya urang ba khasi lani ka long kebe khasi lani yo samla khasi ngila keren ro wat ya ka mo how January ka bangi ju rakhi ya ka Republic Day hakum kitik benai ro yo la syai sisngi la dengi rak lamayong haki bakup kitik benai pisaong ba kumta ha ba pi against ya ka ya kari India ngingim shumla against ma pi ningkong pile iki kambom day dan ngilayat mangi ngingiyat haka reason syar pat ba de ngidon la hok de ti hapden ke jikran kala sidon ke jing penkut ba sngau bahawat nom force tingi ngi ho ngi nom force inu noro banwa ite kalama India henry ai kat ki basngau ki badang suthu ba ukuli ubalaksam ia kamet jongrang ba ha ketika step jong ka khalai trik agus adapwe ki badang suthu bangia dai paradok parasnam dengan ngai makikin suthu khamba yo kawan jasa tengkong ying jongki tigila da ki suthu khamba kamu maki chen le si nado ka khalai trik kin sawa lamayong nongkong Kali dikin college kabade ka college ka benung kong akathan stela mingi ban ai jing nan jing start tang ye ki kin thei henry ki bor penya jogani ka college ki la kendit threat ban yo pediang ya ka hukum na ka Shillong Cantonment Board ka balabtha baki dei ban siu ya ka bai khajna palat saupusan lak tangka kani ka hukum kala pun khusla ya ka college bat kan buru ye ki ha ka jing ka bakraw ban beteng ban ai jing sakri nang ni sakmat ye ki samla kan thei Kibor penya jogole dikin college habakile yo apdiang ya ka hukum na chief executive officer kata CEO jongka Shillong Cantonment Board Vijay Rajak kila kendit habala betha yaki baki de ben siu ya ka khajna service charges kabakot syaka saupusan lak tengka arpusan hajar khandai spa san punri tengka ngadu ubenai ye yong arajar arpuar hadu ulber arajar arpulai kabalong kat kumki kendon sispa khandai jongka Cantonment Act arajan riu yakani ke college la seng ndu usnam khat khandai spa lai pusan ha kaba wat ikari India ru kampat yo e jing lat lut nya ka sarkar phareng bat ha kate ka por kam simla dan satya ka Shillong Cantonment Board handrai mentapan ka cantonment kala betha e ka college ban siu ka khajna ya kaba kibabun hi kimla ban muddur ni so yahap UPCN lo persang bani kran ba principal jong kali dikin college uba klur mukhim ya ka ek baka college kan le halor kani ka khajna hanrei namar ka jing dan bun palat ki jing elang ki bakerki uba mukhim simla yu alat bani kendu UPCN nakaliang jo menteri ka puli puthi uba lakmen remboy uloong ba ka sarkar jela kanile kat bala ban penti kena ba kali dikin college kan beteng ban trekam klem kanu ka jing syak penwit but formally the governing body of the Lidikin College, to the best of my knowledge, have not informed the state government. But on a personal front, I have talked with the principal of the Lidikin College yesterday and inquired about how it started and why this issue. And he has explained to me that this is the first time that this type of thing happened, and to the best of their knowledge, that the Lidikin College, which established more than 100 years back, since 1934, if I'm not mistaken, that pre-cantonment era, and they have all the record that prove that they are not in the cantonment area. But having said that, I think in the next 2-3 days, the present principal and the previous principal of the college, they will sit, and the governing body, they will sit, and necessary step to be taken, they will take, and we from the government, we will do everything to ensure that the Lidikin College, the prestigious college in the state of Malacca, will be
function without pressure from anybody. Kumsi benta jong jing rakhi ke National Handloom Day ka bapra bat ban kentiu ye ki kam thanjan hakan tere unailar katna textiles kala plipat ba ya ka Design Innovation Resource Center kata ka DIRC ka badan hapok ka senang D1 Dan Ribhoi District. Banang kentiu ka kam thanjan kam tam gijan ke bejupen mi leng bauk sai rendia ka office jong ka directorate ke sericulture but weaving katna textiles ka leplipat ba se ka building terekam belatip kum ka design innovation and resource center DIRC hagisnong diwan Dan haga district Ribhoi yang ni kejing play ya ka building men terekam haga ban penina mi kejing penmi ikijan ke bathan leng bauk sai rendia badu ban ajing tip halor ki kam thanjan tenrai la plepat ba akajing rakhe ya ka National Handloom Day ka bapra ya gani ka DIRC lawan man plepat ba do menteri ketana textiles ke jela Meghalaya uba bantai dor lengdo ubala long kongsan ha gajing dan lang uba Meral Bon CM MLA kenong po constituency uba Balajit Rani UMDC kenong po constituency uba FR Karkongor Commissioner Secretary ketana textiles URPED Upadhyay Deputy Commissioner ke district Ribhoi bat kiwe-kiwe la ban kedau hang ni bayak ni ke DIRC lala ban plepat ba hadian sisnam bagi sarkar jela leng ba ketnat textiles kala itu ek Dan nong todo kom ke Eri Silk Village bat leng ba ke ni ketnat terekam jong ke DIRC kan long sisa ke jing mentoy tang yi nong than jong ka than Dan nong tolo ndai wat gitu ke ke jing angnut ban tip company halor kini ki company kit jan ke bala than na uksai rendia bat ban kentiu ru ke yo ka kot joki nong than jan dengan ka than lengba kani ke DIRC ne kalian ketana textiles kedan kejing temu ban pai kemat alor kejing penmi yau ahimsa silk ban ai kami ki kentai ban tipat ba alor kakam bat kerukom werong ya gijan baklem nakle dawai
Da ka jing tmu ban ye le ban wan ra ya ka khut ke subah ha ka snong bor bhun kebala kelalong kum ke jaka bret nyut kebala kta ru ya upat ba ubayat bayang bat kebala ru ban kta ya ka kot ka kya ka jongki ha ka khandai tri unai lar u MLA joko jirang uba sustenance sotun ulale jurep ya kani ke jaka da ka jing tmu ban yo ban weng no ya ka jing ka bay kendu da kinong song sunong da gejing sokya ke bajer lor ke jing bret pathar ki pat ba kamtam ki belit bawan ya ki jaklia harut ke surok ba National Highway Bahan Riau hajan ke ke jaka ha kasnong bor buhun ha ka bagi ni ke jaklia kelas sata bah bat mi ya ke jing semai utung ke besar khai ha ka khandai trek nailar ar hajar ar puar UMLA ke jirang constituency uba sostenis sotun lembat kinong alam snong ka than bernihat bat ke bor peniat distrik Keribhoi ilalet jurep kene ke jaka bat rai ru ban watlat ban weng ya kene ke jaklia baro ha kene ke jing jurep kene ke jaka laidon lang uba Victor Rani MDC, uba MB Tongper Additional Deputy Commissioner, uba Jonio CM Secretary kesenjok kirang ba snong kathan bernihat bat kibai-kibai. Lengba kini kejing jurep uba sostenis sotun ulapen pau kejing sokya ke bajer halor kejing berat pathar ke jaklia ha kene ke jaka ha bor buhun. Belapen isi ya kejing internet jo kene ke jaka ke badan surok ba. Uli thoru bahadian kejing jurep la megarai ban pha kejing tho sa sarkar jela ban penyo no da kacaka te anyut ku biang ha kathan bernihat bala kerpat rui kiri pat ba ban kiar na kejing berat pathar ke jaklia harut ke surok abro cilenter ke surok ba National Highway Bahan Riau ha kathan bernihat bat la dalap ki bor peniat snong ken pengat da kejing penstom ke beteng nak we ka por su por ka alang kiu ka jingbun jong ki pa nak snong bat ki yo ki dukan ki babun bat de nak ta ka daw ba ngalai ba ki pat ba ki bun ki bret jaklia rumar kat saba lap bat ngelalap he de ki ngalai de ki jong ki mat ak ba je don lang baro ba ki ya ki bret jaklia pathar palat bat ki lapun excitement bat kumju ru kan ta ya ka jingko jingkhia badin ta ka daw bat na keleng jongi kum ki beriu badi pej de kmi kum ki nongilam ki badi pej ki kmi ha ni ka than ki jongi tam na keleng jonga kum amli te ke ka mga sokwa ban kat madon ban ong bat karpat iki pajba ba ngimdei ban bret pathar kumar yaki chaklia laj na leyeng late dei dei ban nangru kumno ba gin bret iki jeng chaklia nomor ngali kalakta sha bat kale ipin kala kan kta ya ka ko chakya bat hag jogo por nakadaw ka jing kiu palat ka jing bun breu nakwe ka por sa kwai pat kala pelong yaki pajba bakin bread iki jake jaklia klomar ha kino ki jaka ke bamaki ki yo ban bread de naklia jonga kumu MLA tingkat bat ki rang ba snong baro nang tai i ADM di dalam ani kapor ingin haban bu ke jingkat pat ka sokar nama glade kapor hakaba naklian ka sokar kabade pedikmi bakin bu ya kan ka common dumping ground ya ka jaka bret jaklia ke ban long na ta ki pajba nang ba kan nomora ya ka no ka jing bret klomar ki jaklia bat kumju ro ba kan palaj ya ki pajba ka ni ka than ku jungi na ki no ki jingpang di stom kumbang lei ha ki ka area ka bagi don menta ki area yo ba ka jing smaro ka nang ka daw jing bret klomar ki jaklia ikala ki jinglang ju ki jaklia ne kala pensma sika pat ngila daladir yo ya kataga jing sngo ya ka jing sma te ka tekan ta sisa na kumta ka ko kya te na kaliang jonga kum MLA gan hapan bu biang ka jingkat pat sika sarkar pan na ka benta ka common dumping ground kataga jaka bret nyot bolong na kumta ka pa na ba kin laj na ka jing jaklia ba ki pa pin yo ya clear ba put ban laj na ka no ka jing pang system Kipa nong song snong jong kamala snai Ribhoi district rengkat bat ki seng balang seng long kemi bat ki nong elam snong kila penlong ya ke jiyat bat ba ha kan riu trik unai lar kum kadak ban penrem jur ya ke sarkar jela kham tam me katnat PWD roads kabam sim la sngap ya ke jing lam ni le halor ke jing ke jong bat ba halor ke jing sni sebab palat put jong ni ke surok kabadan ha kathan mahati Namar gejing so bitar ke bapalat, namar gejing so asat belamat di kipat ba nong snong kathan mau hati.
Haka hendruk tarik unailar hajar arpuar nak kaliang kinong snong kemaulas nai rengkat kiseng balang. Kiseng long kemi bak kinong elam snong kila penlong ya kejingiat pat ba nadu umpawin syamaulas nai. Ban penrem kejing le matla kibor ke sorkar jela kamtam katanat PWD ban pai kemat ado kejing pat ba haka bede bat kesurok. Hagani kejing mi pat ba ban penrem kejing menti ke sorkar jela bat bandawa penyo surok ke bapaka nado maulas nai ter syadu syathat rang. Lawan Banesyam Benta nadu kinong elam ke HYC Raj Nongtung Circle balam kemat dau Hercules Suteng Presiden bat usyam phang masyareng General Secretary Karat Nongtung Circle ha kabala kershan lang ru dikiken hun seng balang kum ke HNM ke Hito ke HNYF kiseng samla kiseng long keme kinong elam snong kinong nya akali kamai bat kiwe-kiwe. Ya kini kejingiat pat ba balasim kiahi dek HYC kalong halor kadong rem bakum ka kenhun seng bhalang kelas saki kejingiat ki baharukom balamat dek pat ba nong snong tang nagada kujing snio ko palat jong surok kabala bu jingiat kam tam gilong keme ki kena skul bat wat akabakit jengkit bat kelit kawan managasni habakran kejingilang pat ba kinong keren kenegasni kele penrem jor kejingle menti bat kejingle matla jong sorkar jela bat kumjo ru jong katanat PWD ekonomi khmat ke bam shamla patiaw satya man lei ne banweng kejing e jong kipat ba kilapan pauru ba ka bakam skosi kalong bawa laki babon ki kenhun seng balang kinong elam snong ba ki kenhun baper kilapan pau ki kejing e upat ba ro kesurok na kapor bad loot lanam halor ka jingdan kam bakerki eksurok bapaka ndai kinong mi khmat bagi bor sorkar kim jule ai Lengba kani kejing mi ipat ba lapan miru ko ke sor ka ba sawajam bat kaban pen smutho senan ke sorkar barok gowei bat wat gitu keban mi kemat ke election MLA hajar arpulai ha ba kipat ba baro kila berngam balada kim saki ya kano kadak kasien ban penbahai ke surok ha kathan mau hati nagliang kinong snong kani kathan hi kin om tre ban mi bene shib banta ha ka bre vote ha ke election MLA ke ban long ha kasnam hajar arpulai Sar Konrad Sangma danglong kum MP kejingnya tahan tak topik kalong ba sipangka peace and development in Jammu and Kashmir kulasim bentah kata debit tak bawa orang Ukraine sipangka peace and development handle this orang ba we need development for peace not peace for development Ukraine ya kejing dula ki infrastructure habede ki border area habede ki lum sichiang habede ki international border habrenga Bangladesh baka India nakata uang ba kajing duna kalong ba kadek infrastruktur bagi siam ke jenjar lese lada danjing ya border kapan toy ki sipai ki pulut kemut ba penjenjar kum ki wepat kiri haki wepat kiri kemut ba kan dum simpor lese tangan ki kenta wala jrai eru kum hangi kalong watang da mau tuneng ha sabuda lese mo kabam ga no kenta kapan toy ki siam besibun ki jingi bang ilamat kat begin toy kalong ba tenteng ki parado prasnam juga kena mensau ke umsnam kau surkar bodong kita kena mikmar ki jongi wat isu politik dan dia bersim ke isu politik hawai dia kino kijinga jemantoi na bentau paiba kada kino ki skim ki badai hok paiba udah banyo baju pernah politik ya ki namar ba kadai ka hok ka jongi banginyo lembak kini jemantoi ki ba upaiba udah banyo jemantoi dai halor jo kade ngikum kaseng sambla tersopulun hakan kapor ikloi bangai kaja jinge telang bat phiki kan hunsang balang gibayoi na kapor si kapor habede kino jinge jong pai ba dan dekat han ke jongi ikloi bangai la kesem besar ikloi bangai kapor ke jongi ikloi bangai la kam slam ke jongi la kami iya omodan dong salia ban penyo jiwan toy na berta upai ba jong kadong dekat han ke jongi na kalian juga SNM bro Hakabede bat usurok ubayade sate support mahatiru nagleng juga senam kalami syakmat bandawai ke solka te ya sukwa bani tu rupi ngiladan bentawang ya ke bandawai tu surok te utu surok semua hati nilai iba kila pelai ya ke wok orda te pilai ya kata ke maurang rut nagleng juga sengro kalami syakmat ya ke bandawai syaka solka
ban penurang bat bakanai no yau surok ubat mai bat kene sin ka bangai na kalian juga senam nimi sakman ban yadawa ya ke surok jong kene senong ngawas ngai Kumsi bentaban penyar ya kejing ajing syakri ya ki samla puli ki bor penyar jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Shillong haka pratri unailar ki lapli ya ka College of Nursing ya ka baki samla kin yo e ka lat ban pentibet susu ya la die haka ban ajing sumar sukher ya ki bapang basitam. Menteri Rangba Kejela Meghalaya Konrad Kongkal Sangma haka pratri unailar arhajar arpuar ula play ka College of Nursing jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Jayau Shillong ha ka jing dan lang Menteri Ketenat Pulih Putih Kejela wa Lakmen Rumbui kum sembut kongsan rengkat ka jing dan lang Reverend S.S. Majau Chairman ka Hospital Governing Board uba Herbert F. Pariat Honorary Treasurer ikong L. Warba i Principal jong ka College of Nursing Giamali ke bakentup uba Adelbert Nongrum uba Mohendro Rapsang bat kiwe-kiwe habakren kum usembut kongsan uba Lakmen Rumbui uloong bakalong kejing i jengai bandan dengan kejaka pulian nos ha kejela uloong ru bakakam nos kalong kebakerpang ha keban ai kejing sumar kipat ba kejela bat kiwe kejela rukumjo uloong ru bakani kene kesni kebakerpang ha kebai ke School of Nursing la kentiu kerdan syaka College of Nursing ukong san Konrad Kongkal Sangma ha bakren kejing elang ulo ai kublai ke KJP Synod kebelashim kia ban penurlong ya kene ke college da keboong bagani kejing kerku jung ublai bawa da pedeng kejing jing tenjo ha kebaga college kelur long ha kene kesngi ula benrap ru da keboong manang ni syakhamat kin mi bon kejing hendrai ukentui kinong peniat bekin dan kejing i jengai ban pet baga college kanang kiu syaprang ha ki san pos number 1 ula ong ru baga jingkwa jong sorkar kelong kumdo bantai kejing im jong samla ha kejelap kerihi berokawai kadang baga jing im jong kan amalong len kumta da kejing don jong kum kini kijaka ajing hikai kan harap ki samla om tang bagini okam yo jam hendrai bantai ya kalawai jongki as it moves along. The quality that you will maintain, the kind of nurses that you will produce, what are the kind of values that you want in them? Not just a simple nurse, but a nurse who would have that additional, that extra bit of care, with that extra bit of faith, maybe. And what will differentiate the students that come out of this college from other colleges that are there. I think it's important that as an institute, we must go beyond the academics. I know academics is very important, obviously. That's where entire theory comes in. But I think it's important to develop a good human being also. And hence, I believe that with the backing and the support and the faith of the church, the Presbyterian Church, I'm sure that we will be able to bring out those kind of people and individuals and nurses who will really change the lives of people, save the lives of people, and give them that additional bit of faith and care when they need it the most. So I'd like to congratulate the KJP Assembly and the Synod for what they have achieved. You know, it's very difficult to imagine 100 years back when they must have started with 2 students, or they started with 2 students. To even imagine that 100 years later we would be sitting here and actually inaugurating the college. Who would have imagined that this day would be possible 100 years back? And that's the kind of blessing that the Almighty has given. And in spite of knowing the challenges that are there ahead of us, knowing that we just may not succeed, yet that faith is there in our hearts,
and in our minds, to let us know that He will guide us in those difficult times. And since we have an objective to serve mankind with a clean heart, no matter what challenges came, the school and now this college has overcome those challenges, and here we are today. So I take this opportunity to congratulate each one of you and congratulate those who are not here with us today, but obviously were instrumental in making this particular nursing school and the college what it is today. And I'm sure that the challenges will be even bigger in the days to come. Kumsi bentaban rakhe ke International Youth Day ni ke sengikir pang jong ki samla ha ka khat arteri unai lar ki bor penya jong ka Synod College ki la penlong ye ka Peace March ha ka ba bun ngut ki kena ki la wan bani shimenta ha ka ni ki jing ya pat ba ka bala long ha ka nong pa shalong kani ke Peace March kala sedang na dinam hall jayau ha ka bagi samla ba kinang hikai jong ka Synod College ki la let ya ha ki benta jong ka mokhar wa ingdo re samthia jayau lansun lien ter hadu benda penkut yang ni jing ya ha plau jong ka Synod College kinong ishimenta ka Peace March ki la ra ki plakat ha ka ba ki la penpau ki jing don kam ban penne ya ka song suk song san bat bani imsuk imsan ban kentui ki samla ban kiar na ka jing di kiat bat di drugs ka bakta om tangi kinong di hanrei wat ya ka jing ka sem ban buram mi ki bala helasan bat ban om le don bor ya ki bala temen la kro bat ban yang teli lang kawai ban ni le persha ya ki tu ki bele don bor ni le bahe ya ki batlot bor ka coordinator IQAC jong ka Synod College ka Dr. G Lingdo kalau ong ba ka jing chmu jong ka ni ka Peace March kalau ban penso thu iki pat ba ya ki mat ki ba ka ni ka jok ko bementa ka ya kendu khamtam ha ka ban penso thu iki samla bakin long ki bri ki bedan buram bat ban kiar na ki jingdi ki basniu ban emsuk emsan bat ban omle ben yanu yenuru ti ka jing thmu jong ka ni ka jing ka ni ka peace rally ka ba ki khna jongi ki ya ha ka ni ka sngi ka dei ka kumshi benta ban celebrate ya ka ni ka International Youth Day jong ka bakla da bo ka UN ti ka jing thmu jong ka ni ka Peace March jong ki khna ka long ban generate awareness ban pin sngo thu shau pat ba bat shangi hiru kum ka college shaphang ka jing ki issues ki ba ngi kendu aki por ki ba komentar te southly na kini ki issues ki ba ngi kwa bangin focus ba ha ka ni ka celebration ka jing rakhi ka jongi ka ni ka International Youth Day ka sngi jong ki samla ka wei ka long ba ngin hikai yaki kumno bangin buram yaki bala he ki bala san namar ba kani ka ka ba lahiar ba ha kani ka juk menta di ngim kwa ban yo iya kata namar bangi smut ho ba nakini ki bala he ki bala san ki bon ki ki bangi don bangin learn di ka wei ka kata ka issue bangin penken mau biang yaki kena ki jongi ki khon samna ki jongi bangin respect bangin buram bangin shashkor bangin learn nakini ki longshwa ki manshwa kabaar kalong bangin draw attention sya kajing snew kajing pin snew kajing jong kajing di boat ya ka kiat bat ya kajing million how drugs kini ki kajing snew kiba yo i kabala spread kabala long so rampant hakani ka society ka jongi menta kasngi ni syap tiang nak benta ki kena ki jongi ki khon ki jongi ban ngi kwa ban pen kersiau yaki bau ni ulang uban pen snew bat uban penyap ya kajing em ka jongki bat ya kalawai ka jongki bat ya ka jai ban riau hidup brakawai ka point ka balai ka bangi kwa bangin focus kalong syapang kumno bangin ya imsuk imsan hakani ka jela ka jongi bat khamtam hakani ka neighborhood jayau maukar ka bangi kani ka college jongi ka dan ngiyo sngo hakini ki sngi ki por ki bladap syapang kani ka jing ya show ka jing ya bamia imsuk imsan ka bapin sngo si bahayangi kum ka college bat ka bala ka jor hiru ya ka jing function bat ka jing trekam jong ka college tingi kwa ling ba kani ka peace rally ka jongi bangin draw awareness ya kata bangin pinken mau bangi dei banya imsuk imsan mende banyale ben pathar yanoru kiba one shani shiki neighborhood ke jongi lau casino dakarne u ubrioru ngidei ban treat yaki daka respect nomor ubleu la thawi ngi bangin long kumju bat ka basauru ka wei ka jingthmu jong kani ka celebration ka jongi ka long bangin stop ya ka bullying ka dei ka bakini ki brio kiba ki coward mo ngi ong haktian pareng ki le yakini ki brio ki badang long week
ban pen pau ban bure ya kata kajing ya ka cowardice ka jongki hendrai kamdei ka bangi de ban tolerate te kum ka college ni kwa ban ai ka message ka ba strong ban no forms of bullying will be tolerated in Senat College leni haki jakati ba marjan marka Komisi Benta jong kejing rakhe yak International Youth Day Ketenat Sports and Youth Affairs ke Sorkar Jela ha kasing thok diang kala penlong yak kejing elang ha usoso tham auditorium Shillong bat lengba ka yes program kala plat pat ba yak Meghalaya Youth Survey arhajar arpuar yakni report la plat pat ba usumbut menteri rang ba ka Jela uba Preston Tun Song kumukongsan bat menteri Ketenat Sports and Youth Affairs uba Bante Dor Lengdo kum usembut kongsan hakabledon langru Dr. Vijay Kumar ublong Commissioner but Secretary Ketenat Sports and Youth Affairs bat kiwei nalor kania la samru yaki kor sujan shaki samla ki baseng kamlajong bat yaka check shaki kinhun baper uba Preston Tensong ulong bahaga ni kejok kebementah kejela Meghalaya ki samla kilano senyang shakajela bat ulong bagajela kamat kejing na kejing kerdokam Uletho bahaga por jong kejing sapriang ka klam COVID-19 na do kasnam arhajar arpau hadu arhajar arpuwei. Kajela kalamat kejing ia ka bakrau bat hakane ka por om duna ya kan rupusan hajar ngut kisamla kentai bat cenrang ki balapen tebet bahai lade ki batrai hakeleng ki benta jong kari wat cabari rukum jo. Namar kejing bambanse kelawan paino kajela bat ke sorkar kelala bat ajing yarap dekat pisai kumba praspa hadu kendai spa ngut kisamla. Uba Preston ulong ba Ketenat Industries hadin arsnem kalalit pet ikut kontre kam juga ni kisamla ba kelasyam bahan rupusan na kasispa na kini kebi ojing yarab kila seisok bha ha kejing seng kam lajong. On behalf of the government, therefore, I would like to acknowledge that you are doing well and please keep it up. In today's generation, let me just tell you one thing. In Meghalaya, quite a number of percentage is being contributed by our youth. And throughout the state, the voices of the youth is what? We all know. Being a parent, I think we all know. One voice they say, Meghalaya is facing unemployment problem. Please don't think now about the government job. The census says not less than 60,000 students are graduated annually. 60,000. In different level, right from class 10 up to the degree level, 60,000. And if all of you 60,000 students are only expecting of government job, I think there is no scope and there is no hope too. So what I would like to encourage you, please open up your mind. Please have your own determination. Right now, we started this initiative. It is an eye-opener to all of you. That not only government job that we can survive, but let us start our own business. You saw the initiative we taken in the name of yes. So much investment is already earmarked during this financial year 22-23. Some people say MDA government is useless. Somebody says this government is worse. But let me tell you, we are not. Go back to the history prior to 2018. Where are all these initiatives? Nothing was there. Now we have focus. We have focus too. We want to reach out
to each and every household in the form of SSG. Dak jing tmu banile ban ailat igi samla jokatan stela mingi ban sei la ka sap kopong ha ki jat jing le kai ba per ka North East Olympic Association bat ka sarkar Meghalaya ha ka si belang jokata yo gila pen benaban penlong ya ka second North East Olympic Games arajar arpuar ha ka jela Meghalaya na do ka lai photore urisau ha do ka ndri tore unai wing arajar arpuar. Presiden ke North East Olympic Association Uti Radia Syam habayakran bikinong patay kubor ulong bayakan ke lempung nyekop on penlong dengan North East Olympic Association rengkat ke jengit reilang bat ke sarkar Meghalaya bat kumjo bat ke Meghalaya State Olympic Association bat ikni ala pentikna ha ke jengalang ke belalong ha ke shpotrek nailar arhajar arpuar bat ke sarkar Meghalaya ha po ke jengalam menteri ketenat sports and youth affairs ubak bantai dor lengdo Radhe Syam uluong bak North East Olympic Games arhajar arpuar kan long prasngi haganong bak shelong. Hagabaan penilaka ya khat pratli gijat jingilaka ke bekentup ya ke jingkop siat khnam, ke athletics, ke badminton, ke basketball, ke jingya kura, ke football, ke judo, ke karate, ke jing siat sulai, ke jingya jingi, ke table tennis, ke taekwondo, ke tennis, ke wushu, ke jingya nyak cycle, ke golf, ke weightlifting, bat ke wrestling. Bat iki bobon hi kejingilak kai an penlong ha ka sai special area games ka badan ha ka kut jong ke skul ba nehu. Presiden ka Meghalaya State Olympic Association uba John F. Kharshieng. Ulong bahaduk menta kimpat tip tikena katno an penlut na kebentaban penlong ya kene kejingya kop. Nrela antat ba kejing penlut kan long palat ke shpoklur tengka. Uletu bagi no ilak kai ka than stelam mingi ki banwane shimbenta kin amduna netam ya ka saw hajar ngut. But on ailat ru igi jelai ke berduna kinong ilakai ha kanu kanu kejing ilakai bakin shimi kinong ilakai ne ki weipat ki jela tang ba kamdai ban palat ikalai pho nak sispa but kini kinong ilakai ki ban led ban ilakai na ka weipat ki jela ki de ban yo ikan no objection certificate na ka jela ka bakiwan halor ke jingkli la ka Meghalaya kalong belapan kre nem ban penbiang ki jakasa ki babiang na gabenta kinong ilakai ka ban jasho kumalaja ha ka Meghalaya Games. Nakaliang uba John F. Kharshieng uloong baha kabedai bagajing penkrea ya gaja kasa nagabenta kinong ilakai. Ya kenika kam on kami daka accommodation committee batkan sele kebedan kam halor kenika benta. In this regard, you see, we had a very detailed discussion with the government of Meghalaya, and we think we feel that we'll be able to hold it in spite of all those problems. But I'll hand over to Mr. John. He will brief you regarding the infrastructure. Please, sir. Fortunate that we have the side campus. So the mother of all sports, athletics. Without that we wouldn't have been able to do it. Right. So the athletics, we've already had 2 weeks ago an inspection of the venues. The venue development committee has been notified. The chief engineer of the State Sports Council is the chairman of that committee. There are various committees for that. So venue development committee headed by the chief engineer, State Sports Council, they are looking into that, Mr. BCM and we are also members there. We've inspected all the venues. Most of the games will happen in the Sai campus. Right? So a few of the disciplines will happen outside. Most of them will happen inside. So the athletics will happen there. The indoor also will be used. If you recall, there's that huge convocation center, yes, right? So that will also be used. And additionally, the additional indoor stadium of Northeastern Hill University, yes, we've sought their help also. So they will be providing that. And accommodation committee also has been notified, headed by the Deputy Commissioner, East Khasi Hills. So like that, various committees have been headed and they're going into the whole thing. And as we were discussing in the morning, we learned through experiences. So this time we are preparing, as you are pointing out, these will be our sister states from the Northeast. There is a phobia. Now we have to break this ice. We have to bring them out. So it's our venture to, attempt to come back to normalcy. And you have seen already that our people from the Northeast, in spite of all these challenges, problems, we have performed well in the Commonwealth and also in Olympic Games. In spite of all the odds, it is all because all the support from all corners of
life, a walk of life. I mean, like people, you and me, everybody has put in their efforts, their love and affection. So let any problem come, let us face together. Let's be positive. So one That is more point I want to do. Yes. Daga tu kubor ni lepoy cakap bakut, jangan kau tu kubor jangan minta kata yo. Tak ni dia siam pat bat pilih siam tu yo kerja ke sini kerja ke por, saya sih siam pat pilih siam.